Ko, Jonah. Tu yeng tu late siya ni Nebe, kata ka nong bah ka bakraw, bat tu perta persya yaka, na ba ka jingle beman jong kikalawan kieu khmat jonga. Memut ayu ko nong thia, to khie, to duwai ha ublei jong me. Yo le se ublei un kun mo yangi, bangin yap. Tongin ya penno ka jing khalai. Bangin yo tip namar jong no bakane ka jing pen sitom ka don hangi. To ya thu yangi, ngi kerpat ya me. Namar jong no kane ka jing sitom ka lawan hangi. Kai ka kam jong me, bat nang no me wan, kai ka ri jong me, bat ki brio jong me ki jait ayu. Ngalong u Hebrew. Bat nga syeptiang ya utrai. Ublay kapneng, ubalathaw ya kaduryaw bat ya karengkew. Ngin le kumno ya me. Ba kaduryaw kan jay-jay nangi. To shim ya nga, bed to bread no ya nga siya duryaw. Kumta kain kaduryaw kan jay-jay ya phi. Na ba nga tip ba na marjong nga kane ka eryong kabajur ka don hapi. Ngikirpat ya me, Trai. Ngikirpat ya me, wat ay bangin yap, namar ka jing im une ubriyaw, bat wat tay kasnam baluy-luy. Ngala kirpat ha utray namar ka jing jenjar jonga, te ulap haik tien hanga. Nakapoh kadujok ngalakyang, at mela iyo sngew ya kaktien jonga. Naba mela bread no iya nga siya kabajeliyaw. Te kajing shlay kalaker tawiyar ya nga. Kijing at pilung at kijing palo jong me. Baro kila tilep ya nga. Te nga laong. La shop no ya nga na. Khmat ki khmat jong me. Penban ngan peit pat siya ka temple kabakwit jong me. Ulang duriyaw ulas pay niya kakliya jong nga. Nga lahiyar hadu trai jong kilum. Kakendew, bat lakinar khang kala set khop yang ajunom. Penban mela kentiw ya kajing im jonga na kajing tep, na utrai. Sasaw peu sngi, te iya kan ninabe en pen kelem. Ko ninabe to kela kabamut. Trai, tumap ia kirungkang jongi.